Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Umroi Madan ha ka 20 tarik u Nailar 2024 ki la leit ban ujor ha u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi ban pyrshah halor ka jingthmu jong ka sorkar ban pynkynriah ïa ka jingshna ïa ka surok four lane kaba pynïasoh naduh Umiam shaduh Malidor kan pynjot ïa ki tyllong um kiba don hapoh kane ka shnong Umroi Madan. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Deputy Commissioner u Bah C L Masharing bad u Bah T Marbaniang ki la pynpaw ba ka sorkar ka dei ban shna beit ïa ka surok four lane na ka surok Shillong Bypass kaba la don lypa khnang ba kan ym don jingktah ïa ki paidbah nongshong shnong ka Umroi Madan. Halor kane ka jingujor na ka liang jong u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District u la kular ba un shim khia ban ïakren bad ka tnat revenue khnang ban lah ban pynbeit ïa kine ki jingdawa. Kum ki nongshong shnong jong ka Umroi Madan, te i DC i la ai kata ka jingkyrmen ba in sa wan hi da lade ban wan inspect ïa kata ka jaka kaba don hapoh Umroi Madan, kaba kin change ïa ka alignment sha kita ki jaka kaba don ki tyllong um. Te na kata ka tyllong um ki nongshong shnong ki bam um mynta, mynne, mynnin bad ki pateng ba nang wan ki pyndonkam na kata ka jaka. Te lada ka duh noh katei ka jaka, katei ka tyllong um, lada ka wan kata ka surok, te naei pat ngin ïoh ka tyllong ba kum katei? Ha jingshisha katei ka tyllong um jong ngi ka la dei ka um ksiar. Te kiba bun ruh ki nongshong shnong ha Umroi Madan jong ngi ki dei kiba duk, kiba im da kaba la sngi. Baroh shi katta ki ïa bylla ban ïa pet khaw. Te lada jia ba katei ka um kan duh noh, ki hap ban pet sa ïa ka um pat. Te kam dei ka jingduhnong kaba khraw ïa ki nongshong shnong jong ka Umroi Madan jong ngi. Dei halor kata ka daw ngi ki nongshong shnong ngi sngewkhia ïa kane. Lada kan ïaid kata ka four lane na kitu ki ranab lum kiba don tyllong um jong ngi, lada kan duh katto kan long ka jingtim ruh ïa ngi ha ki pateng ban wan kiba hadien habud. Te dei halor jong kata ka daw ngi kum ki nongshong shnong ngi wan ban ujor ïa kane ka kam ha u DC lane ïa ka sorkar ba ngin pyrshah ba kan ym ïaid na kitei ki bynta kiba don ka tyllong um. Te dei na kata ka daw ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewkhia ïa kane. Te bad kiba bun hi ruh ki nongshong shnong kim sngewtynnat hi ruh ban leh kumta. Te dei halor kata ka daw ngi hap ban shim ka jingkitkhlieh kum ki rangbah ha shnong ha thaw. Hynrei ngim dei ki nongïalam shnong, ngi dei ki nongshong shnong. Te la ngam sngewthuh ba kiei pat ki nongïalam shnong ba kim i ïa kata ka jingduh jong katei ka spah bah jong ki nongshong shnong. Kum uwei na ki nongshong shnong jong ka shnong Umroi Madan, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa u DC uba la sngap ïa ka jingud ka jingnam ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu jong ka sorkar ban pynkynriah noh ïa ka alignment na kaba la don lypa sha kawei pat ki bynta kiba long ki ranab lum jong ka shnong Umroi Madan, ha kaba na kitei ki bynta jong ka lum ki don ki tyllong um kiba ki nongshong shnong ki bam ki dih. Kum ki nongshong shnong ngi da sngewkhia, ngi sngewthuh ba lada ka don kano kano ka jingleh jubor na ka liang jong ka sorkar ban pynïaid ïa katai ka surok na katai ka bynta, kan long ka jingtim ïa ngi kum ki nongshong shnong jong ka shnong Umroi Madan. Namar ki longïing ki longsem ngi bam ngi dih da katai ka um. Ka dei ka um kaba mih, kumno shu ong noh, ka dei ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu. Ym don tyllong um kum katai ka tyllong um jong ka shnong Umroi Madan kaba mih na pdeng jong u lum. Lada phi tih ïa u, lada phi pynkhih ïa katai ka um, la ka long, lada phi tih nangne na trai ruh, kane ka um ngim artatien ba kan sa jah. Dei na kata ka daw ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewkhia ïa kata. Wei, kaba ar pat ka long ba kum nga mih khmat na ka liang jong ka ïing jong i para kynsi jong nga, ka long ba ka don kawei ka bynta kaba hap ha ka shnong Umeit bad ha ka shnong Umdoh Pyrthih. Kata ka bynta ki khot ka dei ka Umtyrnah. Ha katei ka bynta ruh katkum ka jingtip kaba ngi shu tip ka long ba ki ong ba kin ym ïaid shuh na ka existing hynrei kin kiew kham sha lum. Bad ngi i ba na ka liang ka jong ngi kum ki trai jaka ruh ngi pyrshah ïa kane, ngin ym ai ba kan ïaid shatai sha ki bynta jong ka lum, hynrei lada ki ïaid na ka existing ngi long kiba kloi ban ai ïa ka jaka. Khlem da pynwit ïa kata ka roi ka kiew jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Te tang dei ta i kyntien hi, ngi ai khublei ïa phi lang baroh. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw, namar na ka liang ka jong u DC u la pynsngew, u la pynsngap bha, namar ba ngi la submit lang hangto bad ki dur ki dar kiba ïadei bad kita ki tyllong um kiba ngi bam ngi dih. Bad na ka liang ka jong u u ong ba un sa shim khia ïa kane ka kam ban ïakren bad ka Revenue Department jong ka DC Ri Bhoi District ba kin shim khia.